Balei sha Shanghai. Ka jingkhublei ka leit sha ki subscribers bad baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video sha kane ka channel Shanghai. Ïa kano kano ka kynhun lehnoh shisien ba ka Amerika ka la thmu ban bom. Bad lada ïa kano kano ka kynhun lehnoh shisien ba la gorom ka Amerika, stang knap ha ka bor kuli jong ka Amerika. Kano kano ka kynhun lehnoh ka shun bha ïa ka Amerika. Hynrei balei pat ha ka jaka ba kin bom ïa ka Amerika, ki bom kylla ïa ka Israel. Kano kano ka kynhun lehnoh kam don kuli ne don bom ba kan pyrshang ban hiar thma ïa ka Amerika. Lane ki kuli kiba ki lehnoh ki ju pyndonkam lane ki bom kim shym la kot shaduh Amerika. Dei hangtei ha ka jaka ba kin hiar thma ïa ka Amerika, ki hap ban shu hiar thma jubor ïa ka Israel, jait ba ka dei ka right hand jong ka Amerika, tang ban shu hun ka mynsiem jong ki. Dei hangtei hap ban shu long lang kñia ka Israel ha khmat ka Amerika ha ka jingïadei bad ki lehnoh. Ngin sa ïakynduh pat ha kiwei pat ki updates. Stay tuned, guys.